Sa sisian pat nagaliang jong Good News TV ni KHUBLEI yapi Baroh haga KYRTENG ka THIANG tam ka Jong U Trai bat nong penim Jong U JISU KHRIST. Bat sa sisian ni pediang sumpah yapi Baroh ki bapet ya ka program ka Jong I haga ni ka Janmit. Ka Sngi U Trai ka nyngkong Jong U bnai Jymmang Jong manla snem ka di ka Sngi ka kyrpang haga ba KJP Assembly ka bo ya ka Sngi bagi Balang Baroh hapoh Jong ka kin rakhe ya ka Christian Home Sunday. Ka Jingthmu haga ba penlong ya ka Christian Home Sunday kalong ban pynkhlain ya ka jinglong mynsiem haki Iing kisem Khristan bat kumju ru ba kumgi Iing Khristan kin sakhi yau JISU KHRIST sya ka perthei bat kin long ka jingshai ya ka perthei kum ka Iing Khristan. Kawai pat ka Jingthmu haga ba ka KJP Assembly ka bo ya ka Christian Home kalong ban te song ya ka jingalong kawai haki Iing kisem da ka jing sngu Jymmang. Bat kumta haga ni ka Sngi ka laipo terik uyayong arajar arpuar na kaliang jongi ka Good News TV ngin wan lam shapi ya ka program ka kyrpang ka day bat ka Christian Home Sunday. Kumta ngi pediang sumpah ya kinong ishimenta haga ni ka jingshakri nadu imag bortiu iban sa ay hapleng jongi ya ka kubor lima ka jingrai ka jongi bat kumjuru ya Reverend E.S. Pyngrope iban sa ay hapleng jongi ya ka kubor na ka tien ka KHUBLEI ka day bat ka Christian Home Sunday. Ngipen gan mauru ipi bahaga ni ka nyauterik ubnai Jymmang jong ka snem arajar arpuar ngin wan lam shapi ya ka jinga peliu jingmut ka panel discussion halor ka phang ka jingelap lyngba ka social media bat kumta ni khot sungba ya pi sa sien pat pinis no lang bat ni haken ni ka tayo ka banwan hakabangin sngap ya ka ni ka jinga peliu jingmut ti hadu ngi ne syampat tu Blei Un kerku ya pi Baroh. Kung uken na harut wa batay Iing halor usya bat kijing modurbit man kasmi klet no ba ya lunong thao Tad andawan poi kasgi Iing blate Om la shu ken ban yo I Hakaje em jong ubri Slap usyo yong kibe Sok ubri Ba ublei ulong hajan Hatogi long ki basta Basya uban pet banri Unripe em naki yong bunjan Iing blate halor usya O kano kaitenan Henry kamla bane Haba saw kan syo kan wan banra Tang humau siang jing pen Iing bane hang tangan tei Bad humau siang Kanom tua no dalei Bad humau siang Kanom tua no dalei
hakaban nyngkong ngasngo ya kaban Iing ya Blei U kalat jong ke jing snei nakabanta Jong kyrpang ban yo ya kene ka benta hakaban ya sam ban selok ya ka ktien ke jong Blei KABA ka jingseng samla khasi jaintia Presbyterian Synod Sngi lyngba kene ka Good News TV KABA la penbet ya ka program ke jong ka KABA manla ka tiyo haki program ki ba pher kala ai benta yang ha kene ka por nakabanta ban yaslok ban yasamru ya ka khubor ka ktien ka jong Blei ngashim ya kene ka benta da ka basngau kemen ya ka ban yo ya ka ban yasam ya ka khubor ka ktien ka jong Blei syaphi ki para benget bi ki para mynsiem ki bakordor ki bapet lyngba kani ka Good News TV jong ke jingseng samla KJP Synod Sngi nganget kalong ka jingkershan ka jong phi ya ka jingseng samla Synod bat kan longru ka jingker khu na ka banta jong phi ha ka ni ka sngi ka bamenta ni don banwan ra shephi ya ka khubor ka Christian home sandi ka ba ka nginyo ya ka ban rakhe ban kinmau kyrpang na ka banta ki rympei Khristan Jong ki paravinget bi baro ke ba ublei ula kerkhu ba ublei ula don ringkat haki babun ki benta banang penroi banang penyar ya ka kam ke jong kenrat lyngba ki rympei Khristan ka Jingthmu jong kene ka Christian home Sunday ka long na ka benta ban kinmau kyrpang haki jingdwai ya ki rympei Khristan bat banang pynkhlain shu ya ka jingdei jong ka jingem ka jinget ka jongi KHUBLEI uba shisha ka khubor ka bangadon banwanra shepi hakene ka por ka long kan nongrim na ka ktien ka jong Blei kata na ka kitab ki kam ki apostol ka lenong ka bashipho ka dekhat ka nyngkong ter ngan puli ye kini ki ktien ki badon hakini ka jingtho ka bakhoi ti la don hakai saria wei ubriu KHRIST u Kornilios urangba sispa na ke kenhun chipai balakhot ka Italia ubriu bariu Blei bat u basyap tieng yo Blei lembat ke Iing Jong U Baroh ubala ai shibun ki jing ai isen ye ki briu bat ubadwai di KHUBLEI klem de put ulayo i shina ha ka jing ithu pau hamar ka bakhandai beje mensngi yau angel Blei ba uwan hapoh hau bat uda ong hau ku Kornilios uti haba ulakmi shan hu bat ba udang kindit ula ong kumno kinrat di ulayat hu hau ki jing duai jong me bat ki jing ai isen jong me ki lai kiu soi kum ke jing kin mau hakmat Blei hashwabing in lech shekini ka khubor ngin pendem hai ke jing duai kukpa jongi ubab neng ubalong trai jong ki met trai jong ki mynsiem bat utan rai jong ki jingker khu uba penyo hangi ka por ka bakor dor bangin shakri ban mane me bat kham tam ban ya sam ban ya slok ya ka ktien ka bakhot ka jong me u shakri jong me udan ka benta ban wan ra ya kini ka khubor shaki para mynsiem ki bakor dor ku ken ran ki jing pen khre baro nget ki dei ki jingalam ki jong me ki ba mi atrai mi ai ki jingshai be ki jingshampang bat dau mynsiem bakhot jame uban long ringkat lem balau jong shakri baki khubor baro ki ban mi na ke shentor ke jong shakri kin long ki ba mi atrai mikren idwai ru ablei na ka banta ki rympei Khristan ki para benget bi baro ki baju ban sngap ban pet lyngba ke ni ke channel tuker khoye ki long ringkat lembat ki ho ya baro ru ki rympei Khristan bakinang chirhem ban shakri ban mane me kirkhu ye ki mynsiem ki bakordor
ki baju ngap ru ya kene ka khubor nget ba de ka jing trai ka ba phla ka jong me kin yo mat ya ka jing kar khu ba de ka jing thau thmai ha ka jing em ka jong ki ker khu ya kene ka por ban yo ya ka ban pen sngo ya ka khubor ka ktin ka jong me ki baro ngi shania ngabuti tang hami hi ha ka kerteng ka jong JISU KHRIST ngapan amen. Kum ka jing rakhe ya ka Christian Home Sunday ngawan ra hang ni ya ka phang jong ke de ka khubor ha ka jing dei bat u Kornilios lembat ka yeng ka jong u kang ni ka tin ka jong blei ki ya tho yangi ya ka jing shisha ba u Kornilios dei u jiu u dei u gentil penban ulong ubriu uberiu blei ubriu uba siap tieng yo blei lembat ke yeng ke jong u bat uba don ru ya ke mynsiem sngo sen ai ke mynsiem sngo lem ke mynsiem ya rap lem na ka banta ki para mynsiem lane ki wei pat ki briu tang kata ngio I yo u lembat ke yeng ke sem ke jong u kalong ke yeng ka ba ai ya ke jingshakri yo blei ka ba duai klem de put kak tin ke jong blei ke yet ho yangi ba u Kornilios u dei u rangba shispa jong ka ken hon sipai balakhat Italia u briu u badan ya ka ikhtiar u briu u badan ya ka bor ubriu ubadan ya ka buram ubriu ubadan hakeni ka kam penban ngiyo I bakini ki ki ba u udan usngeu ba ka dei ka benta jong ka jing ai ka jong blei ha ka jing em ka jong u penlut ya ka por u ai ya ka por na ka benta ban shakri yo blei ki kat tu kat ni ki man lani ki phang ka bangdan ban wan ra na ka ni ka tin ka jong blei halor jong ka ni ka long ying ka long sem ka jong u Kornilios ka benta ka nyngkong ka bangadon ban bu kum ka phang ka long ka jingshakri ka ba mi naladihi ngi ju ye kren ye ki long ying ki long sem ngi ju ye kren ye ki rympei ying ki jongi ki ying Khristan ki bangi ye bishar ye pet ni kmi ngi yo I dale ki kman bun sin ye kren ye ki ki ba pau shabar katen rai ka bangi la ban yo I nang ni ka long ba ka dei ka jingshakri KABA mi naladihi kanam dan kanu ru kadau kaban khanglat ya ubriu shimet ban nget ban shakri yo blei ubaim ka dei bet ka mon ka jong ubriu kan dei bet ka jing sngo tho ka ba shimet ban IT ban nget bat ban shakri yo blei ho dan kam ye ka jinget hu dan kam ye ka jingelam dan kam ye ka jinghikai gaban yo kum ka jingtip ye ki badai bat ki bom dei henrei ban nget bat ban shakri yo blei ka dei bet ka ba ubriu upediang naladihi enamla ban penbor enamla ban thambor ye nui noru limda dei daka mon kabadon halolade ngi don shibon ki briu ki ai ke daw ki ai daw ba nam yo lat ban shakri lane ban nget yo blei ka jingduk jingkerdu kam dei ka daw lane kam nam long kalat ban pendu ban shakri ban mane yo blei ka jingduk ka jingkerdu kam khanglat
kam penwit lani kam pendulat ban syakri yau blei bun sin ya ai dau man ong bakadi ke jingduk ka ba pendulat engi ban syakri ban mani yau blei tin re ha bengi pej bengi pai ki ba bun ki briu ki ba du jingkermen ki ba mat ye ke jing ye ke jing jenjar ki ba duk ki ba kerdu ki kloi ban IT ban pediang yau JISU KHRIST kom unong pen jongki các tin ke jong blei ha ka Philippi ka lenong ka basau ka de khat ba khat kendai ka ong u blei jonga un pendap ye ke jing kerdu jong phi baro ki don ki wei pat ki dau ki ba mangi ngi ai dau ba ka long ka jing khang lat la ne ke jing penwit bangin syakri lai lu yau blei i ong ba ka an kam sha ka an ka te ka khum bangin yo ban syakri ban mani lai lu yau blei henry ka an kan nam la ban te ya ka man ka ba lai lu ka jong briu ban nget yau blei ban syakri yau blei hoi don ki kendon ki ba kedau kom no ba ubriu udei ban yat udei ban udei ban le halor ki kendon henry kam la pan ban khang ya ka jinget yau blei ban syakri các tiên cái jong blei ki tho yingi ba ka an jong ki met bat ki persya ya ka bala tho la tho annam la ban pendam ya ka bala tho dei ban pentrei kam henry kam la ban khang yau Daniel ban mani ban nget yau blei ka an jong ki met bat ki persya kan long ka dau ban khang lat yau Daniel ban mani ban syakri yau blei ka wei pat ka benta la ni ke dau ka ba mangingi ai dau ba dei ki ba it ki ba thon ki ba long ka dau jong ke jing penwit la ni ke jing khang lat ban syakri yau blei kini kila ban kren da kum ni da kum tai kila ban kren ben kila ban kintat kila ban isi henry kin nam la pat ban pensange yaphi ban syakri ban nget yau blei katengah ka jong ujub ka ong balai mem ken no ban nget ban syakri yau blei jong me kat ni me mat ye ke jing jenja kat ni me mat ye ke jing kat ni me mat ye ke jing chitom ka ba me melai kendo balai mem i no ban nget yong niu blei u jong me kini ki ba it ki ba thon kim long ka daw ban khang lat yau job ban syakri yau blei u job ong hatu ngan pediang tang ka ba bha sudana utrai kini kidi ke jing tip ke jong blei kini kidi ke jing ai ke jong blei ke ba u blei u tip hana ke benta jonga ngah ban mat ban ye kendo ye kini ke jing henrei kam nam long ka daw ban khang lat yanga bangan syakri ban mani ban nget yu blei don bun ki briu ki jingai no no blei tang namar ki ba it ki ba thon henrei ban pen nget ban khang lat nakabanta ban syakri yu blei kanam don kadaw naki ba it ki ba thon nang ta ki don ki wei pat ki daw ki ba ngi ki briu ngi sngo ba ka long ka jing khang lat ka jing penwit ban syakri yu blei ka jing ye pher jat ben riu kam don ha ka jingshakri yu blei u Jew u Greek u gentle u long ka wei ha ka jingshakri yu blei don jing ye pher jat ben riu ban ong tang ki bakrau ki batri ki la ban syakri yu blei tang ki bala jit kyrpang ki la ban syakri yu blei henry u Kornilios u dei u gentle ben ban u yo pediang ye ka jing ai u mynsiem ba khoi bad u blei u pediang ye ka jing syakri ka jong u blei u pediang ye ka jing syakri ka jong u
Kani kam long ka daw. Jong ka jing per jat ben riu. Ha ka jingshakri U blei. Ka kam bat rei. Kanam long ka daw. Ban shakri U blei. Don si buon ki jat kam ka bangingi trei. Ha kani ka pertai. I kumba ka long ka daw ban shakri U blei. Henry U Kornilios kum U kapten. Ka kin hun sipai. Kam shim la long ka daw. Ban khang lat ban shakri U blei. Kam shim long ka daw. Ha ka ban shakri ban mani U blei. Namar kata ka jingshakri ka ba mi naladihi ka long ka ba yaine skem. Ka jingshakri ka ba mi nadu ka donot na ka jingmut ka jingperkhan na ka jingshem ka ba naladihi ka long ka ba yaine skem. Anam don ka no ka weipat ka bor ka bala ban penyaklat no. Ya ka jinget ha ka ban shakri ban mani U blei. Upon la ka shiti shekin nong room ka lenong ka ba pra ka dekat ka balai posan ter uang uei ti uban penyaklat no yangi na ka jingit ka jong KHRIST hatu ka lanot ka shipa hatu ka jing pen si tom ben hatu ka jing tngan hatu ka jing lingkhoi lani ka jingma lani ka white lam kini kin long ki daw ban penyaklat no ya ka jingit kini kin nam long ki daw kin nam la setia ban penyaklat no ya ka jing it ka jong blei hau KHRIST JISU. Kadi ka jing IT ka banaladihi ka jing shakri ka banaladihi bala IT ban nget hau blei ubaim. Ka benta ka baar ka jing shakri bat ka ying ka sem. Ka jing mani ka jing shakri lem bat ka ying ka sem. U Kornilios tang ba ulong u beriu blei lani u basyap tiang ya u blei tang ya ladi marwei. Henry kani ka tien ka jong blei ka yet ho ingi ka long ba ulala ban lumlang ban penlong ka wei ya ka ying ha ka jingshakri ha ka jinget ya u blei. Ka dekat ka baar ka ong u beriu blei u basyap tiang ya u blei lem bat ke ying jong u baro. Ngiyo I hang ni ya ka jingla jong u Kornilios ban penlong ya ka ying baro ka wei ha ka ju ka jinget ha ka jingshakri ka jingmani U blei. Deheng ni ngiyo I ya ka jinglong ka wei jong ka ying ha ka jinget ha ka jingshakri U blei. U JISU KHRIST ru u duai ya ka jingalong ka wei. Tang na ka benta ki senran. Henry ya ki banget ya ka ketien ka jong u. Uduai na ka benta ki senran. Uduai na ka benta ki banget ki jong u. Gospel ya anis ka lenong ka bakan nyaw ka dekat ka ba arpo wei ka ong. Ngam kerpat tang na ka benta ki nehi. Henry na ka benta ki tu ki banget hanga. Da ka ketien jong kihi. Habaro kin babaro kin yalong shiteli bakiru kin yalong shiteli hangi bamaki kin yalong shiteli kumba mangabat mame kukpa ngi yalong shiteli bakiru kin yalong shiteli balai bami ki kenrum ki kenram ka jingjat ka jingpra ka jingpat jeng ki long ying ka long sem. Namar ba umdan ya ka jingalong shiteli leni ka jinglong ka wei. Mi ka jingjot ka jingpra, mi ka kenrum ka kenram, mi ka jingya pat ying pat sem. Namar ba umdan ya ka jingalong ka wei. Ya ka jingalong shiteli ukpa bat ka kmi lambe ki kon, lambe ki khot jeng ka ying. Bamdan ya ka jingas ngaut ho jingmat. Kabami nakani ka jingjot jingpra nakani ka kenrum ka kenram kadai ka jing syarem ka jing dubor ka jing syak leran ka jing jak buram mi kini ki ai ka jing syak leran ka jing jak buram
habadon ka kenrum ka kenram hakilong ying kilong sem nong rai shemen sim urwai wang ka balang shiteli ka yo ka borblei ban yeng hakat ma ban job ka berthei balai ba ka balang ka long shiteli namar ba u briu shimet u nget u aiti u shakri yo blei namar ba lyngba jong u la penlong ya ka yeng ka sem ban long ka yeng ka bashiteli kawan ra ru ya ka balang ka bashiteli ka yeng jong Kornilios ka bayalong ka we ka bayalong shiteli kawan ra ya ka buram tang ya ka yeng ka sem ka jong u hanre lap diang sngo bha da ublei ya ka jinget ba ka jingshakri jong ki lap diang sngo bha ya ka jinget bat ka jingshakri ka jong ki ka yeng ka jong Kornilios ka di ka yeng ka babu ya ka bor jong ki KHUBLEI u Kornilios u bu syadin ya ka ikhtiar ba u don kom u kapten henry u bu ya ka bor jong u KHUBLEI u bu syadin ya ka buram ka ba u yo kom u kapten henry u penrit ya la dia khmat u trai da ka ba u syap tiang KHUBLEI kata ka di ka yeng ka jong Kornilios ka bang yo i ya ka jingem ba ka jingshakri ka jong Kornilios nang ta ka yeng ka jong Kornilios tang ba ka bu ya ka bor ka jong ki KHUBLEI henry ka di ka yeng ka ba don ya ka jingkit kli ka ba don ya ka jingetip lem da ka jing ai isen a para brio ka mynsiem sngolem ka mynsiem ya rap lem ka don ha ka yeng jong Kornilios kani ka tin ka jong blei kom bang la puli ka yet ho ying ilong u bala ai shibun ki jing ai isen a ya la ki brio u bala ai shibun ki jing ai isen a ya la ki brio ngiu i ya ka mynsiem ka basbun ka badan hau Kornilios bat ka yeng ka sem klem jing benut ban sngosen ai ban ai nakabanta ki weipan ula ai shibun nakabanta ki weipat ki badan kam ka jingrap umshim kmi lenti ai ban yo nakipan henry ki yo i ya ka jing don kam jingrap jong ki weipat ka yeng jong Kornilios ka di ka yeng ka badan ka mynsiem yarap ya ki weipan ki badan kam ya ka jingram nang ta ka yeng ka jong Kornilios tang ba ka bu ya ka bor KHUBLEI tang ba ka le isen a ya ki wei henry ka di ka yeng ka ba ai ya ka jingshakri ya KHUBLEI klem daput ka yeng ka ba ai ka jingshakri ya KHUBLEI klem daput kani ka tin ka jong blei ka yet ho yingi ubaduai di KHUBLEI klem daput ubaduai KHUBLEI ka ba pen i bau ai ka jingshakri ya KHUBLEI manla ka sngi ban penlut ya ka por nakabanta ban shakri ya KHUBLEI para bengej bi ki para mynsiem ki bakor dor ka yeng na markata kadai ka shlem sandur ka bapaka ya ka jingem met bat mynsiem ka yeng kadai ka shlem sandur ka jaka ai jinghikai ka bapaka nakabanta ka jingem met bat mynsiem lada bakla ban sandur nadu nalayeng kidak kishin ki bapau shabaru kadai kajing bakla tien rei lada la sandur bha nadu nalayeng kabami shabaru kalong kababha ladang 8 million ban ban shakri KHUBLEI nadu nalayeng ngis ngau dairu
ban syakri yau blei hang nu bangidan. Kadai ka benta ke jongi bangin ai ke jingshakri yau blei. Tang halaying henry ban penpau haki jaka barok ke ba mengingidan. Naka ying ke jong Kornilios kami artli ki ke ba shisha. Artli ki ke bangi yo I naka ni ke long ying. Ka banget KHUBLEI ka ba syap tiang yau blei ka ba syakri yau blei. Ka wei ka dei ka ying ka ba sakhi yau blei. Ka ying ka ba long ka nong sakhi ya ka jingpen ka jong blei. Ka jing sakhi ha ka jinglong jing bat ka jingle. Kat u kapten ubahap ban koman ya ke hun sipai. Ubapet bakmi ya ke discipline. Ubapet ubakmi ya ke punctuality. Ubapet ubakmi ya ke performance ke jongki. Upen ya ladi ya ke jinglong riu blei. Bat ke jing syap tiang ke jong yau blei. Kani kadai ka wei na ka sakhi shena ka ba penpau ya ka jing ya ka jinget ka jong Kornilios. Naka benta ki para nong turai ke jong Naka benta ka kenhun ke jong Kani ka ktien ka jong blei ke yathu ba tang ma ubariu blei. Henry ha ka kenhun sipai don ki bariu blei. Kabapen ba kapten ulong ubariu blei uba syap tiang yau blei kaken hun jong uru kal ka jing ka bariu blei ban pet sya kapten uba don ya kini ke jingket kli ya ke jinglong jing kababha kadkhot kabanyau ke thu ingi kaong bat ulakhot arngut na ki syakri ying jong bat ya sipai bariu blei na kita ki baju ya ap yo ngiu I hang ni ba Kornilios bat ke ying jong ki long ki sakhi syaka perthai ka jinglong jing ka jingle ka jinget ka jongki ka penlong ba ki weiru kin kin bod ya kan nuksa sipai ubariu blei nakita ki baju ya ap yo JISU namar kata ukhot yangi ukhot ye phi ukhot ye kisenran ong phi ru phi sakhi ye kini ki para benget bi it namar kata kadai ka benta ka jongi kom ki banget yo blei bangiru ngilong ki sakhi ye kini ki ka jing sakhi ka jongi ye ka jinglong jing bariu blei. Ka jing sakhi ke jangi ya ka jinget ya ka jing syap tiang ke jangi yau blei. Kata ka dei ka benta ka bangila ban penpau sya ka perthai ban kring ban yalap ya ki wei. Lyngba ka jinglong jing ka jangi. Kumba Kornilios bat ka yeng ka sam jong ki sakhi ya kini ka jing shisha ngakhat ya ngiru ha ken ka por ba mangiru nginlong ki sakhi ki jong JISU KHRIST ha ka jinglong jing ka bariu blei bat ha ka jing syap tiang yau blei u Joshua ti ong manga bat ka ying jonga nyngkong U Trai kani ka de ka sakhi ka baskem banong manga bat ka ying jonga nyngkong U Trai ndadan kam ban yalap dan kam ban de wer dan kam ban kro lane ban le de ki ki ban pen biet ki henry ka jinglong jing kata kala long ka babyang nakabantaban sakhi syaka perthai ya ka jinget ka jing yau blei naka ying jong Kornilios kami artli ki bashisha ka wei ka benta ka bangila ban yo ka jingmi na ka ying ka jong Kornilios kadai ka ying ka basakhi yau blei
Kata ka di ka wei di ka jingmi ka bangila ban yo I lyngba ka ni ka ying ka jong Kornilios. Ka jingshakri ya ka jinglong jingem bat ka jingle. Habangi pai sya Kornilios kat kapten uhap ban kaman ya ka ken hun sipai haka discipline haka punctuality haka performance penban upen I yaladi ya ka jinglong jingem ka KHUBLEI bat ka jingshakri ka jong U KHUBLEI. Kandi kadai ka sakhi ka ba pau sina ka ba enam la ban buri ya ka jinglong jingem ka KHUBLEI bat ka jingshakri ka jong U KHUBLEI. Tang ma U KHUBLEI hendai ka ken hun sipai dan ki KHUBLEI ki ba lyngba u Kornilios lyngba ka ying ka sem ka jong U bakin penlong ya ki ru baki kin kloy ban bot ya ka nuksa ya ka jingle ya ka jingem ka jong U Kornilios ka dekat ka ban nyau ka ya thu ying ka ong bat ula khot arngut na ki shakri ying jong U bat ya u sipai KHUBLEI na kita ki baju ya ap ya U. Kani ka pen I ba ka ken hun jong U ru kabut ya ka nuksa jong ka jinglong jingem ka jong U ban im ka jingem ka KHUBLEI bat ban syap tieng KHUBLEI. U JISU KHRIST namar kata u khat ya ki senran uang piru pilong ki sakhi ya ki ni ki ai u khat ru ya ki bangai u khat yanga u khat ya pi ba mangiru ngilong ki sakhi ya ki ni ki ai ni sakhi ya ka jinglong jingem ka KHUBLEI ni sakhi ya ka jing syap tieng ya ka jinget ka jongi KHUBLEI kani ka labyang than nakabanta jongi ban pen pau sya ka berthai lyngba ka jinglong jingem ka jongi u Joshua wang manga bat ka ying jonga nyngkong U Trai. Lada ki wei kim mon, lada ki wei kim tre, henry manga bat ka ying jonga nyngkong U Trai. Ka wei pat ka benta, lani ka jingmi na ka ying ka jong U Kornilios kalong. Ka jing pediang ka jong Blei, ya ka jing ai isen ai, bat ka jing duai. U Blei u pediang ya ka jing ai isen ai ka jing yarap ka jing le isen ai ka jongki nakabanta ki weipan. U Blei u pediang ya ka jing duai jongki ya ka jing shakri ya ka jing mani ka jongki. Kani ka ktien ka jong Blei ka yatho ingi bahaka por khandai beje angel utrai ulawan hapoh hau uda ong ko Kornilios ki jing duai jong me bat ki jing ai isen ai jong me ki la kiu sat kum ka jing ken mau hakmat U Blei. Kalong ka yeng ka bakmen kalong ka yeng ka badap da ka mynsiem ka basngohon ban yo ya kene ka khubor man ong ba U Blei ula pediang ya ka jing duai ula pediang ya ka jing le isen ai ka jing ai isen ai ka jongki. Bat tang kata, tang ba U Blei ula pediang, ya ke jing ai, ya ke jing duai, ke baki kila ai ke jing shakri. Henry ke ni ke tin ke jong U Blei ke ong, ba U Blei ula bo jingken mau. Kalong kum ke souvenir, ke memories ki ba mangi ngi bo jingken mau. Ya ki ai ba kordor, ya ki ai ba itanat, ya ki ai ba ngi nyokor, ngi bu jingken mau. U Blei u bu jingken mau, ya ke jing duai, bat ya ke jing ai isen ai, hakmat jong U. Ka ba U Kornilios, u lale, lembat ka yeng jong U. Para benget be it, kani ka khot yengi.
la ki jingshakri ki jingmani ki jing le isnai ki jongi ki la long de em ki jingkin mau hakmat jong blei ngidon ya ka jingkermen ka baskem ngidon ya ka jinget ka baskem ka ei ka bamangi ngile ka long ka bau blei un pediang ublei un bu jingkin mau Henry ngi siap tiang yo le si ublei ubu jingkin mau ya ki ei ki bamangi ngi persya ya ka man ka jong lada ma un sawan ban peli ya ki ni ki jingkin mau ha ka wei ka sngi ban pen I hanga badapi yo ngis ngau le ran ban pet ya ki ni ki ei ki bangila le ba ublei ubu jingkin mau ya ki ei ki bangilong persya ya ka man ka jong ublei ka long ka jing syak le ran kan long ka jing ngau rem jangi la da ublei un peli ya ki jing bu jingkin mau ki ba pen rem ya nga ba dia pi Henry para benget biit nama kata ngiyo I ya ka ying ka jong Kornilios ka ying ka ba IT ka ba shakri yo blei ka ying ka ba nget yo blei ki yo pediang ya ka jingker khu no blei u blei pediang ya ki nama kata ka ni ka tin ka jong blei ka khat yangi ba ngiru ngin IT ho blei ngin em ka jing em ka ba riu blei ngin em ka jing em ka ba shap ting yo blei bat bengin shakri yo blei kalam da put am tang halaying Henry haki jaka baro bangin ai ka jingshakri yo blei un syam sngop ha yangi titu blei un kerku yekni ki khubor nakabanta ka buram jongu amen temantang lapoi syaka bangin penwai no yekni ka jingshakri inget bau blei udan la ka jong ka banta nakabanta jong pi ki basngap ki besha skor lyngba ke ni ka khubor jong ka jing slok ha ka jing rakhe ya ka Christian home Sunday kan long ka jing kar khu nakabanta jong pi tu blei unang kar khu kar hai pi ki para bengej biit ki para mynsiem ki bakordor ha ki bubon ki benta tungin penwai ablei tu isnei ban pediang ya ki benta Baroh blayok ban pendem lyngba jong kani kapor kyrpang ha ka jing slok ya ka ktien ka bakhut ka jang me kinemlong ki bale no ei Henry kan long ka bor bat ka buram ka bami badan ban pen pam lyngbau shakri ha ki tu Baroh ki basngap bat ki besyak skor ya ka bat abi ki jing ku ki ba bhatam ki jang me kin ye tut ker hai ha ki rympei Khristan ha ki para bingej haki khon ki be ki jang me ka jing ai ka jong JISU bau trai ka jing ba ka jong blei bok pa ka jing slok ka baru mynsiem bok khot kini lai kan long blei jong ki tu Baroh ki ba ban shakri me nado menta ba chudi ki ba bam ju kon amen